Eucharist Bakhuid. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Kolose, ka kren shai ka dak, ka hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingim bad U Khrist. Bad lada ngi sngew kordor ïa ka jingkordor jong U Jisu Khrist, ngim donkam ei ei na kane ka pyrthei. Shisien U Jisu un sdang ban shong sah bad ngi, ngin sa sdang ban ïoh mad ïa ka jinglong jong U Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi thrang barabor ban ïaineh ha kata ka jinglong jong U Khrist. Ngin sdang ban wad ïa ka bor jong U Jisu da kaba trei shitom, da kaba shah shitom ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ym kwah ban sah marwei, ngin ym kwah sah tylli khlem U Jisu lano lano ruh em. Hooid, ngim ïohi ïa U Jisu. Lehse ngim lah ban ïoh mad ïa U Jisu ha ka met jong ngi. Hynrei u Paulus bakhuid u kren shaphang kane ka jingaiei kaba ngi la ïoh pdiang, ka jingaiei kaba mut ïa ka jingdon jong U Khrist, ka jingaiei kaba mut ïa ka jingïeit jong U Khrist, ka jingaiei kaba mut ïa ka bor jong U Khrist. Te ngi baroh ngi dei ban long ki khun kiba thrang ïa kane ka jingaiei ha ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw ngi pynlong na ki por sha ki por ïa ka jingduwai bapher bapher. Khamtam eh ka shim nuksa ïa kane ka jingduwai kaba ngi pynlong phra sngi, kaei ka jingthmu? Lyngba ka Maria Theisotti ngin dup ïoh jingaiei na U Jisu. Lyngba ka jingïeit kaba ngi pyni sha ka Maria Theisotti, ngi dang kyrpad ïa ka, pynïoh u khun jong pa ha nga. Pynïoh ïa ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid ha nga, ba ngan dup ïoh bor ban long ka sakhi. Mynta ngi peit ha ka gospel, U Jisu u la leh bun ki kam palat. U Jisu u la khot ïa ki nongpop shibun. Shuwa kane ka passage, ka bynta jong ka jingpule, ngi lah ban ïohi U Jisu u khot ïa u Mathaios. Bad u la shong bam bad ki nongkren khajna bad ki nongpop. Te ki Pharisi ki la wan kylli ïa U Jisu, balei haba ki synran jong u Ïoannis Baptis ki shah jingit, ki synran jong ki Pharisi bad ki Sadusi ki shah jingit, balei pat ki synran jong me kim ju shah jingit? Ka don ka daw, ki la bishni ïa U Jisu, kim shym la sngewthuh ïa ka jingkordor jong U Jisu. Bad U Jisu u ong, haba u don u nongleit kurim bad ki, kim donkam ban shah jingit. Hato U Jisu u la kyntait ïa ka jingshah jingit? Em, U Jisu u la shah jingit 40 sngi 40 miet ha ka ri kynjah. Ban pyni ha ngi kumno ngi lah ban synshar ïa ka jingkwah jong ka met. Ka met jong ngi ka wad barabor ïa ka jingsngewbha sawdong, ka jingkmen jong ka pyrthei kaba neh shipor. Bun sien ngi la sngewthuh, ko hynmen ko para, ïa kane ka jingma ha ka jingim ka jong ngi. Ka doh pat ka thrang dik dik ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Te U Jisu u pyni ha ngi lyngba ka jingshah jingit ba ngi lah ban synshar ïa ka doh jong ngi lyngba ka jingshah jingit. Bad U Jisu um shym la kyntait, um shym la ong, phin ym donkam ban shah jingit, ngi donkam. Shim nuksa, mynta ngi don kane ka jingduwai. Lehse ka wan sha phi ka jingtynjuh na ki por sha ki por ha ka jingim jong phi. Ngi la ong ngin duwai phra sngi. Shim bynta Mass bad shah jingit bad kyndiah na ka bam doh, nangta sa pynkhreh na ka bynta ka sngi ka Maria Theisotti. Hynrei ha kane ka por kan sa wan jia aïu? Ka wan ka jingtynjuh na ka doh ban peit ïa kane, ban leit shane shatai, ban kiar na kane ka jingduwai, ban bam ïa kiei kiei baroh kaba pynbang ïa ka doh jong phi. Te haba phi ïakynduh ïa ka jingtynjuh kumne, phi dei ban sngewthuh kane ka dei ka bor jong u bymman ba tynjuh ïa ngi ban kiar na ka jingaiei kaba ngi pan na U Trai. Te ka wan shi wan kum kine ki jingtynjuh. Ki wan ki daw kaba ngi pyrkhat ym la kiar shuh. Te ha kata ka por U Jisu u ong kumno, synshar ïa ka doh, synshar ïa ka doh. Lyngba ka jingsynshar ïa ka doh ngi lah ban synshar ïa u bymman uba tynjuh ïa ngi. Lada ngim nang ban synshar ïa ka doh, ngim nang shuh ban synshar ïa u bymman. Namar u bymman u ïoh kabu lyngba ka doh jong ngi, ïa ka jingdonkam jong ka doh. Jingdonkam jong ka doh ka wan da ki khmat jong ngi, da ka met ka phad jong ngi, lehse ka lah ban long ka jingthngan, ka jingsliang ïa kpoh, lehse ka lah ban long ka jingkwah ban leit jngoh ïa ki paralok, jingkwah ban leit ïa ka party bapher bapher. Don bun sien, lehse shu mutdur ngi don phra sngi ka jingduwai. Lehse ka wan ka birthday party jong ki paralok. Phin leh kumno? Phin jied ïa ka jingduwai ne ka birthday party? Birthday party ka long ka kam jong ka doh. Hynrei ka jingduwai ka long ka kam jong ka mynsiem. Kano kaba phin jied na pdeng kane, ka mynsiem ne kam doh? Ha kane ka dur ko hynmen ko para, don bun ki jingtynjuh ha ka jingim jong ngi. Tang kiba kloi ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingtynjuh kin long kiba seisoh, kin long kiba roi ha ka jingim mynsiem. Te na kata ka daw U Jisu u la wanrah ha ngi ïa ka lwa sngi barim bad lwa sngi bathymmai, bad ka jaiñ bathymmai bad jaiñ barim, bad ka waiñ bathymmai bad waiñ barim. Kaei ka waiñ bathymmai hangne? U Mynsiem Bakhuid. Lwa sngi barim bad ka jaiñ barim ka long ka jinglong bad ka dustur kaba ki Jiw ki la mlien naduh hyndai hyndai. Ïa ka jingpyrkhat jong ki, ïa ka jinglap jong ki, ïa ka jingsngew jong ki, ïa ka jingkwah jong ki. Mynta U Jisu u ong, peit, ïa kine ki apostol ki don ka lwa sngi barim. La kai ïa ki ha ka niam juh, ki la mlien ïa baroh ka jinghikai jong ka niam juh, ki la ïohsngew ïa ka baroh ka hukum, bad ki la pdiang baroh kita ki jinghikai. Ki rah aïu ha U Jisu? Ïa ka lwa sngi barim, ïa ka jaiñ barim. Bad ka don aïu bad U Jisu? Ïa ka waiñ kaba thymmai, ïa ka lwa sngi kaba thymmai, ïa ka jaiñ kaba thymmai, bad u dei U Mynsiem Bakhuid. Bad U Jisu u ong, peit, ngam lah ban teh ïa ka bor ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka lwa sngi barim. Ka myntoi aïu ban shu teh noh, ban ai noh, ban pyndap noh ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ha ka lwa sngi barim? Ha ka lwa sngi barim ngi lah ban shim ruh ïa ka jingkwah jong ka doh. Katba ngi long ki briew ba la shah synshar ha kane ka jinglong ka jingkwah jong ka doh, kam myntoi lada pasiaw ha phi ïa kiei kiei baroh kaba kynja ha bneng, phin ong kane kaba kongsan. Phi ong ngan sa peit pat. Te kin ym pdiang pura ïa ka jingai kaba U Trai u tyrwa. Te nangta U Jisu u ong, nga donkam ban pyndima ïa kine ki apostol, nga dei ban thaw ïa ka lwa sngi bad ka jaiñ kaba thymmai, bad nangta ngan teh noh ïa ka waiñ thymmai, ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid, soh jong U Mynsiem Bakhuid, jingïeit jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ngim pat don kata ka jinglong ban sngewthuh ïa kane, kaei kaban sa jia? Bun sien ïa kane ka lwa sngi barim bad kane ka jaiñ barim, ka waiñ barim baroh kan tan ïa ngi ba ngin ong ka bang shibun ïa ka waiñ rim. U Jisu u la pynkut ïa kane mynta, kam lah ka barim. Bun na pdeng jong ngi ngi ong kam lah ka barim. Kaei ka barim? Ka jingkwah jong ka doh. Haba wan ka jingïaleh hapdeng mynsiem bad ka jingkwah jong ka doh, ngi kohnguh ïa ka jingkwah jong ka doh. Na kata ka daw nga la ai nuksa ïa phi, haba don ki program bapher bapher bad ka don ha khmat jong phi ïa ka jingaiei jong U Blei, ïa ka jingduwai, phin jied aïu? Phin kheiñ kordor aïu ha ka jingim jong phi? Lwa sngi barim ne lwa sngi bathymmai? Ne ka waiñ barim ne ka waiñ bathymmai? Ne ka jaiñ thymmai, ngi pyrshang ban syrtep bad ka jaiñ rim? U Jisu u ong kam lah ban long. Ngi dei ban don ka jingpynthymmai pura ha ka jingim jong ngi. Jingpyndimai pura ka long ka jingpan na U Jisu na ngi iwei pa iwei. Te U Jisu la pyndimai pura ïa ki apostol. Lyngba ka Pentekost u la thaw thymmai ïa ki. Kim khuslai shuh ïa kiei kiei baroh jong ka kynja pyrthei. Ki la kynmaw tang ka jingkular jong U Jisu bad ki la sdang ban long ki briew ba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Mynta kaei kaba ka balang ka donkam? Ïa ki khun kiba la shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid, da ka waiñ thymmai. Ka waiñ thymmai, U Mynsiem Bakhuid un ai jingkmen. Ym dei kum ka jingkmen jong ka doh. Ka jingkmen jong ka doh kan neh shipor. Phi leit party, ka la kut ha kata ka miet hi. Hynrei phi wan sha ka party jong U Mynsiem Bakhuid da ka jingduwai, kane ka long ka jingmyntoi baroh shi junom. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, wat haba wan ka jingtynjuh ban pynshoi ïa phi ban kiar na ka jingduwai bad ka jingim mynsiem, barabor phi dei ban ong, nga donkam ban pyndep ïa ka jingduwai. Ki briew kin burom ïa ngi haba ngi ong, peit, nga don ka jingduwai. Peit, nga don ha kane ka jingduwai, nga dei ban pyndep. Ha kaei kaban sa jia, ki briew kiba sngap ïa phi kin burom ïa phi. Kin kham burom ïa phi, ki ong, une u briew, kane ka briew ka long ïapher. Peit, ka kheiñ kordor ïa ka kam mynsiem ban ïa ka kam doh. Hangta U Trai un shim ti, un buh ïa ka jingkheiñ jingdiah na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi hap ban sdang ban ong, ka bathymmai ka long kaba kongsan. Ka bathymmai, ym dei shuh ban ong kam lah kaba rim, ngi dei ban ong kam lah ïa ka bathymmai. Kaei ka bathymmai? U Jisu, U Mynsiem Bakhuid, jingai jong u, soh jong U Mynsiem Bakhuid. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist Bakhuid. To ngin long kiba ong kam lah ïa ka bathymmai. Kam lah ïa ka bathymmai ha ka jingim jong nga, ym dei shuh ïa kaba rim.